Kublai paralong. Sa sin nga shukwa ban kran halor ka jinya linti jongi kung kinong snong ban be din ya to ka pisa ba kular ka sarkar man chim snam ar paway spa bat san hajar yaki nong balas ni tip ba bunangi ni register na kam yo ngi ka RTI nga ba bat ka sarkar na ka jing ngap jar ni habru ban le ka to ka protest na ka dharna mo ba hadir ngetu ngi la kran bat ki ong ba kita pelat nak ya kena pisah kidon ki paralok ki bla phone ba ong ki la asrang yo ndringi tepru ba kidon na phi ki bala sham jinja shu taman yo ru ban phone na ki number ki mtrekam ti hakajin kular ba sarkar ki ong ba ki dei ban kin pelat nak ya kata ka pisah mo ba kin persang chwai ka khat santare u august ni ai pore ki ti ni ong ru ya ki ba ki dei ban bu jing shisha ni kerteng ju ki brio hak kanja website ne kata ka portal ba ki ong da ka tin Pareng kenang bensuk ban wat ki kerteng mo. Handre ka sarkar kampat la ban lek kan ni. Te ngi kum pinong snong ya asim kya kan ni. But lang ba ki paralok ki bade ki engineer ki bade ki computer engineer ki ba don IIT ni la ya shna ya ko ka website ka kerteng kalong hok meghalaya.in. But hang ni ngina abu ik ki list bangi yo na ka RTI. Kenang ba mapi. Tang na ka ba knyat we budam. Pila ban wat ya la ka kerteng bat ban tip shisha hato la don em kata ka jing ong ba pila yo ka pisa mo ban yo budin chu nan sa batai khamnya kumno bangin pendon kami kani ka website pilong ban pendon kami kani na ki core computer handre na ka phone ru pila handre chu pa de man pensuk ki ba ki don ka tu ka ni ki phone number ki patre kam par ba ki ai tu ka list RTI te kan don ko we ka jing one jong ka phone shaki phone number ki bangi yo kalong kum kata ka automated call mo let's say undeu number ba phim itu nama undeu number ba kin phone chapi ban wat ding tip shu hato pila yo shishan em kan pisa phi register na em but ya kan yingi le khnang bangin yo lum shu ki jing tip ki ba shai khnang bangin yo ban shu halor ka sarkar ba ya kan ka scheme ka don ka jing kan rum kan ram ba ki hapan pen be namal ha ka jing shisha lada ki ndeu phomut ki nong mi khma chongi ki shim khia tang na bantai constituency la jong man pet baki break ki register ki yo ka jin la asuk ka ni ka kam ndai baki mle kum ta mangi ki nong song snong lang bat phi yin ye le ki ka e ka bangi haban le ban wat bnya ban tip sa sarkar ka jing shisha khna bangi la ban kam ni ki hok ti to man tangan batai sai kum no ban pendon kam ye ka ni ka website bat ru ha ba phi yo e ka ni ka phone call ka e ba phi hable link ba ki mobile la ki computer le chen no browser But hang tu pin type ka address hok HOK Meghalaya .in Kani ka address kanya lam ya phi shakaway ka website ka ba ikum ni mo ni khot ka ka virtual social audit jong ka crawl ba ka BOCW Hakani ka website ka don ka tin khasi garu but English. But lada pi knyot ha uni button ba ong khasi. Pin yo I yakineki jing tip. Ka ika ba pila ban le hakani ka website. Pila ban wat ya la ka kerteng hakani ka list. Lada ka kerteng jong pi ka pau pet ba ka jing kam ba pila yo ya ka pisa ka de shisha na em. Lada pi klampat yo alut ka pisa na yo tang siteng na si pawa Pila ban pendap ya ka form bat katur kan pha ya ka ni sya ka sarkar. Pila ban wat da ka ba pendon kam da ka kerteng jong pi ka kerteng ba pi ai ha ka por ba pi register na benta ka ni ka pisa. Lane da ka number ba pi ai ha ka to ka por ne pila ro ban type da ka block ne ka snong jong pi. Ti menta hai ni budam ba tho wat ya ki jing tip hang ni pinda press hang tu kan ya sya ka ni ka page bat hang ni Pila ban type ka kerteng. Tongan shu ai nok samo. Kershan. To. Peki bun pa ki kerteng kershan bor lang lingdo. Kershan bok siang shai, kershan bok wanyang kumta. Hendai la dapi pi type ka kerteng ka lajong. Kala ban mi ar lai tali ru na mar ba teng ki don ki kershan lingdo ar lai tali. Hendai sapet pada ya kani ka district. Kadai ni em ka district jong pi. Ka block. Pe hang ni ki thok ka jing yo ar phoway spa.
kan ka skim ka sedang santarik ume ka kut ka jing pha pisa ha khat lai tarik ti pen shisha ma phi ya kan ka jing tip hang ne idon sa ini budam ba tho hang ne phila yo ya ka pisa da phi khanyot hang to kan ya sa kan ka page ka don ko ka jing kali hang ne pe biang mo ba kini barok ki biang nang ta pa de pe hang ne tho phila yo na em ya ka pisa yes or no ka ba mut ho ne em la da phi khanyot ti yes kala biang bat phila ban pendap pa de hang ne kat nu kata ka bisa bapio la ka de news pa tho kom to news pa la ne ar phowe spa tho kom ju ar phowe spa mo na makala ban long news pa ar phowe spa khat sau spa la da pi klampat yo pat ya kan ka pisa na pi yo tang siteng bat chipawa pi kwa na em ban ujor sha ka sarkar hang ni kom ju idani budam ba ong yes or no ko ba mut ho na em lada pi kwa ujor pi tho yes but hang ni pat de kin pan sa u number epic jong pi pin pendap u number epic hang tu pat ru ya ka mobile number hang tu but ndla de pa de nyon yu ni budam ba tho submit here hadin bak hile ka ne kan wan ka jing ujor shangi mo kan wan bat ngin sim ki print out bat ngin tap saka sarkar ye kini ki jing ujor ya ka phone call pa de kala ban wan na company ki number snow hara ya ka phone haba phira ya ka phone pinyo snow kumni TUR ba kama urang li duki yoni agani ngachum hello ni phone na ga sengtur ROBOC kani ka de haktin garu bat khasi shubut ba yakijin batai ka watani bitumo khobor rana khasinga baniwa jingtip hello ga jingyarap isa na ga banta ga snam arajar artho baga sarkar ka kular ban ai segi nong bela ki ba register bar ka BOCW jong gat nat lebo knyat iwei na ga banta ka tin khasi knyat iwei tip knyat itai iwei khnang ba jilla kala pen bana ban ai kanya be ka khasi tingka aga snam arajar artho ye ki nong bela sni ki bala du bela bat ki bala register aga BOCW jong gat nat lebo kat kum ki jingtip bangi yo link ba ka RTI ka kerteng kat ko phone number jong pi ka pau ba pila yo piang ya kene ka pisa kum ta ni kwa ban penti kana la la yo piang sisa ne en ya kene ka pisa ngin kli pi tang artli jing kli ban juba jong pi kin yarap yangi ban bu pe jing ujor ya ka sarkar la raja ba ka pisa kampoi haki kiti jong pi kila yo piang ya ka sana ja tingka knya diwei lada pimpa yo ai knya ar lada kila yo knya kinsoi knya lai lada kila yo baro sana ja tingka tongin buat ikta ki jingtip mo lada pim kan mau ni tim kwa ban juba shubu mentang ak knyot ar bang akhlam yo lu sana ja tingka ti kwa ban bu ka jing ujor knya diwei lada fitre ban ujor bat knyat ar lada pintre ban ujor knyat lai lada pimpat larai ngad lada ngakwa ujor ngang knyot iwei kum baki betha Kule ya ka po jopi bat min sa phone biang sepi lada ni dan kam ti paralong ngakan tu si sai phi ban penon kam ki tu ki artli kata ka website bat haba kawan ka phone ngob ha padiang ka bat bot ki tu ki jing betha tu ka sur ha tu ka phone na mar ba jing shisha ka sarkar ka ade man le ekni ka kam ban pendon kami ki bor teknologi baki ong ban yarap baki break in yo ya kita ki hok ki jong ki rei jai baki klamle mangi ki pat ba ngin sim khiai ka ni bat don bok baki don ki paralog ki ba ai ka por bat ya ka jing nang jing start jong ki ban tei ya ka ni ka website bat ban le ka ni ka phone call ti tong in ai ka jing tip ka ba nya ka ba biang ngim num le ka no ka ban pen snail ya ka ni ka jing persang jong ki pat ba but ya kan ka website le menta te hot ni bu tang ya kan ka scroll ba ka BOCW hendrai nang ni shakhmat ngathrai ngila banya bodin banya wat banya halor ki skim laki de ka NREGA ka to ka shispa sngi
bela neka PM Kisan neki wikiwe nama jing bon kata ka pisah ka bawan nak central government na benta jonga jong pi hendrai bon sen ka jano ngi mio botin hendrai menta da ka batrai lang kumne ngila ayo lat ban mat kumno ka long ha bangi trai lang ban penwan lam ya kani ka jing sensyar kham sajan yu pat ba tim nangi ka tur bat kani ka workers power of Meghalaya ni kwa bandai dang beteng ya kani ka jing trekam khnang bakan wan ka jing khoi ka jing trekam benya mo jong ka sarkar khnang ba ka pha kamiat kan poi chupai ba ngi ringkat lang barok ngila pania kiu ke kublesi